U Bah Hamletson Dohling, Myntri ba dei khmih ïa ka tnat Community and Rural Development, C&RD, ka sorkar jylla, u la ong ba da ka jingtreilang bad baroh kiba don bynta ha Mylliem Constituency ka la sakhi ïa ka jingkyntiew kyrdan ïa ka Umthlong Sub Centre sha ka kyrdan PHC bad kumjuh ruh ka jingtreikam ka Lyngkien Sub Centre. Haba kren ha ka jingïalang pynkup burom ïa ki nongtrei ASHA bad Anganwadi kiba dei na ki PHC Sub Centre hapoh ka Mylliem Constituency, u Bah Hamletson u la ong ba nalor katei shen yn thaw ïa artylli ki quarter ha Lawsohtun Sub Centre, kan don ruh ka jingkren ban kyntiew ïa ka Pomlum PHC sha ka CHC bad kumjuh ruh ban pynbiang pynbeit ïa ka Shastri Memorial Dispensary. Dang shen une u MLA u la noh synñiang ruh saw tylli ki ambulance ki ban ai jingshakri ïa ki paidbah kiba donkam jingsumar kyrkieh bad ki jingeh jingshitom. Haba ïadei bad ka phang jingïalang, u Bah Hamletson u la ong ba kane ka dei ka jingïaai mynsiem ïa ki nongtrei ka koit ka khiah kiba ha khmat eh ban ïakhun ïa ka klam COVID-19. Kiwei kiba la don lang ki kynthup ïa u BDO ka Mylliem C&RD Block, u Bah PT Passah, ki nongïalam shnong, ki nongïalam seng bhalang, ki doktor na ki Sub Centre bad PHC kiba don ha ka Mylliem Constituency, ki nongtrei ASHA, Anganwadi bad ki nongïarap. Ka long shisha ka por kaba eh, ka long shisha ka por kaba jynjar. Haba kut u snem 2019, 2020, 2021. Kine ki snem ki long ki snem kiba eh, kiba jynjar. Kiba ka dei ka klam COVID-19 ka la wan lyngshop ha ka pyrthei baroh kawei bad kumjuh ruh hapoh ka jylla ka jong ngi. I mei jong nga i la don mynta 90 snem ynda 29 September. Bad i ong shirta ka jingim jong nga, ngam pat ju i kaba kum ka dei ka klam ka don mynta hapoh ka ri ka jong ngi. Ym pat ju i, nang mynta ka jong ka klam kaba la ktah ïa ka koit ka khiah, ïa ka ïap im jong ki briew jong ngi. Hynrei ngin leh kumno kum ki briew? Haba wan ka dei ka jingeh, ka dei ka jingjia, ka dei ka klam, ngin hap ban ïaleh. Ka sorkar tang da la jong kan ym lah ban ïaleh. Dei halor kine ki nongrim la lum mynta ka sngi ka dei ka jinglang ban ai bor, ban ai ka jingkyrshan, ka jingsngewnguh, ka burom bad ka ai mynsiem ïa ki nongtrei ba khot eh ban ïaleh pyrshah ïa ka dei ka klam COVID-19. Namar nga ju trei ryngkat ryngkat bad kine ki officers jong ngi, BDO, ha ki por ba jur ba ka klam ruh ngim ju ïa shongthait. Ngi phone shimiet shimiet, long kumta shata ka case, ka long kumta shnong, ka long kumta ka shnong. Ki doktor ruh kumjuh, ngi ïakynduh, ngi ïakren, ngi ïaphylliew jingmut kumno ban peit ban teh lakam ba ka klam kam dei ban ïaroh sha jong ngi, ba ka klam kam dei ban shim ïa ka mynsiem jong ka jong ngi. Ngi trei ryngkat ryngkat. Bad nga sngewnguh sngewburom eh shibun ba ka Mylliem Constituency jong ngi, ki shnong, ki dorbar shnong, ki CCMT baroh ki trei ryngkat ryngkat bad ka office jong ka health, bad ka office jong ngi BDO, bad nga kum MLA, ban trei ryngkat ryngkat ban shim ka jingbakla, ban sumar ïa la ka jong ki briew hapoh ka constituency. Kane ka long kane kaba itynnad haba ngi trei ryngkat ryngkat ryngkat, ka jingïalam ka long jong ki paidbah. Nga sngewthuh ïa ki ASHA, ki Anganwadi, ki don shibun bah ka jingeh ba ki kynduh ha kam ka jong ki. Nga lei nga ong sa ïakynduh, nga ong ka kam ba trei ma phi bad ka jingïoh kam pat ïahap ïa ruh. Ka service kaba phi ai, donkam mynstep phi la mih, donkam mynmiet phi la mih, donkam mynsngi phi la mih. Phim kheiñ shuh ïa ka por jong phi. Hynrei ka jingïoh jong phi ka long kaba rit. Hynrei tang kawei nga sa ong ïa ki, kam ïaleh. La ka jingïoh ka long kaba rit, hynrei ka kam jong phi phi trei da ka mynsiem, da ka jingkhuid, U Blei u tip bha ïa ka kam jong phi. Kam ïaleh. Phi trei ka kam, phi don ka jingkitkhlieh ban pynim ka mynsiem briew, la ka jingrit ka ïoh, U Blei u kyrkhu ïa phi. Un kyrkhu ïa ki kti jong phi. Ka ïing ka sem jong phi kan bit kan biang. Ki khun ki kti jong phi kin bit kan biang. Kan biang ka bam, kan biang ka dih, kan lait ka pang, kan lait ka shitom. Namar ba ka shimti ka kam ban trei na bynta ki paidbah nongshong shnong. Ai ba ka dei ka mynsiem jong phi kum ki nongtrei ba jar jar, ka dang rhem na ka sngi sha sngi, na ka por sha ka por. Ki shnong, ki dorbar shnong, ma ngi kumjuh, ngi donkam palat ïa phi. Ngim lah te ban leit man ka ïing, ka ïing, ban leit peit, ban leit kylli, ban pyrthuh. Mo, te Anganwadi ruh ka bynta ka role jong ki kaba khia bha, ka shah kaba khia bha. Ngim lah. Hynrei U Blei u la ai ka sap kaba kyrpang ïa phi ki ASHA ban trei ka kam. Haba phi la don ïa ka sap kaba kyrpang, U Blei u ai ïa phi, pyndonkam hok ïa ka sap jong phi. Lada ka nong jong phi kam dei hapoh pyrthei, ka nong jong U Blei ka don sha waphang. Nga sngewnguh sngewburom ïa phi, ASHA, Anganwadi, ïa baroh. Phi la len lynti da ka jingim jong phi. Phi la len lynti da ka por jong phi. Phi la len lynti da ka ïing ka sem baroh. Balei? Ban peit, ban sumar ïa ki khun ki kti ki jong nga jong phi bad constituency hi baroh kawei. U Bah Hamletson u la ai ruh ïa ka sngewbha pynpaw jingsngewburom ïa ki doktor bad ïa ki ASHA, Anganwadi pat u la ai da ka jingïarap pisa.